sa sisin ini sedang biang no kata katanya tanya Hoi. nama pilawan kanang tin di ai kanang ka por ya no kikam kijamo dak sin namar ba ni haban ai por ya kini ki bru ki bawan haki komen Comments. hoi tikitu ki bala ong ba kane ka bru ka khalo ti phi dei do renga ba khalo Nih. Habakran ya kajing sisa teringlek kleu yu ya kata. Pi gitu ki ba ong ba ngi kleu haba skoyala de man bala kleu palan. Tang ba kimianut pan ban yami siapo social media. Ne piong kumno. yam ki ong ba kane ka bru ka sngo ruspa ti ya kata kating ruspa ti kadai bi bangala pan kre ba la ka thiet khali no kata ka NPP ba ki ong ti tinggal khalo no lupa ngalong wala ruspa mi to ka dur ka bangala labu to ka lambot gini katur ngala shu mudur ba dala thiet khali sarkar kan sayo ban thiet sakatur te nama baki lapan i bah barabor gini ki comments ba kini ki ki lembit kini ki kita ki bala syatiat khali NPP tengah ngala pan khare jaba dan bersupport yang ini nak kanu namang ngim mangabat phi ngim simon nak kanu kanu kaleng ka parti Hoi. namang ngiwan banya keren banya melen banya yo paralok da ka bangin ai kanu kata ka sembok berhat saka imlang salang namar bawat i kong shanti po along ru ide badang biet ha ru kom keren nga ngade ka priu bal kham shempang ka bang khot khanang ya i bangan hi kai kumnu ban ai kata ka sembok berhat ka bate ya ka imlang salang hendai ondang ipet yakini ki comment pan ki kiten ki ba dan burom khandiat ru ki ba ki ju ong ba kani ka priu ka jing khalo ka jing le ruspa ka jing kom kita ki jing kan tho ki ba kim sngu dan burom kim sngu kumba ki khen yangi kum kita ki long keme ki ba ya ka keme ka jong ki ru ngi mla bangin keren kumta ti haki pada imat ba ki keren ka pamon ya la ka keme la jong yak ngi ru ki keren kumta ti ngati ka yang kasam ka jonga ka ba ki khun jonga kim la ban keren kum kini haki komen ki khun jonga ti ki badon burum ya kata tingi mi na ka yang ka badon burum hi haki ni ki komen jong ngem la bangin keren kumta tiana takadaw kadai ka bang ko ban pensyaya phi ba kata kajing ong jong kini ki bah ki comments ban rus bang le rus pa ni khalohi kadai tangka NPP ka ban la ban penrus pa yang ni ka ban pen khalo yang ni naman ngile tre shitom na ban tak NPP mata Oh, kadai kita ba piong pi. Mo. nama pros kata ngim dan te kaliang jong Kanu. kanu hende ka penbori ka kamba ni habban snok ti no asya ka NPP namar ba ka kini ki bri ki bawan ha kini ki comment judan ki bana kaliang ka NPP ki ban keren tomet Judan re nakaleng ki NPPM kim judan ba kan komen. taken te kade kata ka ba penbor yang ni ba kani ka jinglong ka jai ban riu ka jong ni hi kade ka ba ngi pen her kedan hi ngi pendu bor hi dalade ban ngi kloi ban kentiu ya kiwe ki jaj ban riu ki ba kum u chief minister baron borom ba wan na kita ki jaj ban riu ki garu umpat yu keren tomet kamut ki supet nganget bet baki lak hampet bunsha kita ki briu ki ba dan hak sarkar ban yakini ki khana jatamat hakini ki social media hendra yang pat yo i kita ki briu sarkar kendan kita ki bakaran tomat yangi kita ki long keme te ka long kai ki ka bam dan burum kendiat ru yangi kita ki briu ki ba sim la wan hang ni ban tamasa ban khlo ban keren kinu ki ba tomat na ban ta jong phi ki samla te ka syong sa phi nada pidang komen nang ni syakmat hi ka david ka ba phiru phensa wan hakini ki rensan kumangi hi hak we kapor bat hak kita ki ju phensa mat bat phensa kan mau ya kita ki kam ki ba phile ki ba baharu ki de phi hi phile ki kam ki bas ni phin yo ka ju hi te sama phi pat phin dan ban ong kum no Nga tengan nong kumno dalai pule komen em ni ngala da kendu mat khamat em kum tu sumben so man chuksi sumu suksi no da kendu mat khamat. Ndrei haba kumnu ken kidan nut himo ban komen kalambiat kas niang kasri kumne kum tai mo kitho te ki hana ki kleo hana bamjaro ki ring mo nga tengah sharing por bamja por disha kumne kum tai mo tenrei nga pat hanga marwai pat banga ngala tre ya kenega YouTube Facebook mo
nga haple hite ya katu nga hapring be namar ba kane ka YouTube kane ka Facebook ka pan original konten mo de lada ngala ban ai tang ki original konten kamun ngal yo Bible la yo bai singi na kane ka YouTube na kane ka long kani ka Facebook ka YouTube ka long kumbalay bala. hoy long ko balik Nga la ngam tip nga supen mi bitang kumno bangan yo ban keren ban sami ei ba nga don jing sempang na di ngam sim don jing mut ina ban kata ka jing kamai na marba karta jonga kom de shu ei kata di tambala da kim priang pade kam so ya ham kita ka wei pade ka bang kwa ban shai khat du agane ka video ko mata kadi ka baki tuki komen ki ba ong ba kani ka priu ka bala de ban de chan ru phut Di ong mo fi ngala idai ban de chan ru phut ong la ready haga jinggi i jonga menta ngala aya kedu mar khaman mo bat ini anti fer te kata ka jing komen jong PM kam ya hap tang khendiat ru yo ka kloi pen ban ya phi em nga nga kwa ban percaya communication namar ba kata ka jing lai ru phut hi ka dei be ba la da ka jing em jongi ki priu ka la long is so completed mo kamot bakal apura ba ha ngin sa nu da yu ya kan ka pathai ya ki hun nga ngala dep syakri la biang nang tang ngala dep syakri ki nong lai mer lai thu dot ki priu ne lai mer la long traffic police tin ma kani ka de ka gateway te kan la chiki ki than jong ka nong se ko mlengka ka nong mlong ka de ka sinong ko ba he ba ha ta mo ngala de la de stang man chushna da traffic boot ni mo ngala de chu yang nang ni ta ka mo la syakri ba hang ne lai mer mat sisien ba kala khang ka dukan jong apet philai i kala yap lut ka lai mer mat kita sumsi iru ki breu ki ong shidum ngan ha ka pormet tinang tapan la dep syakri ki mentang la dep syakri du ki gas ki bawan adu kalang pathai ki bawan ki ba bayong du ki tu ki bale du ki tu ki ba saudo du ki tu mo la dan lut tinang taman tang lawan sah kini kiran san jong social media ngasngu ngala karane kanu ka kentien ka bahanga ngasngu kala syong sabai ba dengan dawan keren hang ni ngasngu ba keren ni kisneng Di kata kalau sep no kan din ta kada masnu kumbang ngasu pen hun ya la di bangalawan ha kan ni social media hi kade ka bangalahun ka jing im ka jonga kamu dangayap hanu nong por uta ki thliu ba kilai penti kini komen ru furu la ready masak hawai sewan pam jama piru dia ngala priang sobha ya phi baro ki bla komen ki bla pen khare akatakan ru fut na banta jongaru ngalong ready namang ade ka priu bla yo mat chibun kiting sobha ka jing im jonga ka ba ngan sa ai kerpang ka ki video ya ki ei kita ki ba ngala yo mga maphi phimpat yo kata ka di mangan pen ai kerpang kata ka episode ka ba mga ngala yo phi phimpat yo la dang lek nang ne na pathai ru ngan sa ong ye phi bye bye bat ngan sa kerku ye phi baro ngat ngan num tim tang da jing kerku ngan ai phi namar hakini ki comment su ki de ki bada ai kapor ki bada pet video ki kapor bokor dot tam e bani ka pisah de khuble shibun ye phi baro tang kata